Kulish buni vivoro te sa kane kowe pat ka ba kibun ha ki wan kali biang sisen ki ong ba la nam la ban pen kanria e katerik ban mare namarwa ke tengku ki exam kibun ma ki exam te hakane ka jinga mare kampulit ke tengku ba ke exam bat ki wewe ki jing mare kom ka jing mare jongka homgard civil defense and homgard ka dei khat pra bat hoi te mare pulit ro ka dei khat pra ter seneng te la tengku ki tarik te kidon ki bayo hakaju hi kasni te kamut ba kemla shu ban lej mare ka wei ne kini ki hap ino baik ka homgard ne ka mikla polis te kidon ru sa ki exam kum jongka DSC DSC Merang lami tarik exam dan DSC West Kasil lami tarik exam DSC Jain Tehil lami tarik exam te kidei ha kini ki benai ki banya tengku lang bat ka jing mare pulit bat ka exam jong kini te kidon biang sa ki bay tengku jong ka exam ki UG exam ki bade jong ki college te ki exam ro hobnai November December hi te ka tengku biang bat ka jing mare angkar bat ka exam te ki keli ki ong la nam la ban penkala moi ka tarik mare marba ka tengku te ya kane bade ngamla banong ei la nam la ban penkalai ka kita tarik ki sha nam sha nak te tangga wei long ba pin hap super sang ban lej ban keli naki la nam la ban penkret tarik tamba ngam skenara ba pin la ban karya la da plet meroi le te pimla ra na pidon naga group lane pila ban wat jingerap na ki seng la dari seng perthe seng san perthe le seng balang group na da pi wat jingerap kan don hi try ka jing la nang ne tai man la ban penkria ikitarik kat kum kita gijing ya tengku kitarik ka jing mare bat ki exam ma fer te ikitu ki badon ka jing tengku te sa persang kat ba pila ban lej mi ru ban keli la nam la dalam la tong ba phiap hun hi ba pinom la ban penkalai ka tarik te la pi la ban wat jingerap nang ne tai te sa persang namar ba kibun bhag bia tengku ki tarik exam bat ki tarik mare pulit bat humkan te tangkane ka jing persang ne kleng jonga te sa persang ma pi on wat jingerap nang ne tai nam ta ki tarik ki ba tengku jongka exam bat kini ki exam kam bat jongki mare pulit bat mare humkan tangkane kulish bun